Belum. Chính em trong bát phi ngắm qua ban đô ngõ nhà phi cerita chính em tang bát phi ba ít trong tang phi marway ha sela berthai kum Umpohliew kan kersai Jingieid trong bát phi miền bát ya kular ka Jingieid hadu lenter kisni ba ya nga bát phi uplay tin lenti ba ya nga bát phi uplay tin lenti Shisha ya pi ngala it jing em rugan ai happy ngashanya happy pin risu waranga jing it bako do shisha ngan ai happy it menta ngashanya happy pin risu Jingieid bakodor kabamanga bát phi ngirai ublay unri unyada ya Jingieid PALEISHISHA Jingieid trong bát phi ba ít connection Jingieid trong bát phi ba ít connection Jingieid